Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hynriew ngut ki khynnah skul na Ri Lum Jaintia ki la paw ka result jong ka eksamin Secondary School Leaving Certificate ba la pynbna ha ka 7 tarik Ïaïong 2026 da ka Meghalaya Board of School Education. Na pdeng ki hynriew ngut ki khynnah ba la rung ha ka thup top 20, ar ngut ki dei na ka North Liberty Higher Secondary School Jowai, lyngba ka Weimaya Nongtdu Lakiang, kaba la wan ha ka kyrdan kaba phra, bad u Aaron Dhar ha ka kyrdan kaba 18. Kiwei pat ki khynnah ki long ka Jenita Pator na Sawlyngdoh Higher Secondary School Mawkaiaw, kaba la wan ha ka kyrdan kaba san. Ka Ïakamen Ika Shulet na Shangpung Presbyterian Higher Secondary School, Shangpung, ka la wan ha ka kyrdan kaba 10. Ka S Shikina Marboh na Saint Mazzarello Girl Higher Secondary School, Jowai, kaba la wan ha ka kyrdan kaba 12. Bad u Leading Star Maria Lamin, Jawaharlal Nehru Memorial Secondary School, Lamin, uba la wan ha ka kyrdan kaba 19. Te kam ba da ïoh result, te u lai da ka science hi, da ka science stream. Te ïa ba chakhmat, ïa future, te daw decide ban man da class 12. Kat shei wa i calling ïong u Blai shei te ïa i, te lai da ka science, te la da duk mut civil service la, lane mut kat wa em man le, kat shei wa da faith, da wa da buh hi u Blai ïa u man, te hei te, te ite dang hi em kam, to mut kam wa da juh hi, kam wa juh leh hi o, ïa u give my best in everything, i wa daw duk o u leh kat ni, te mut man da best i results, te mut da biang hi i. Ong nyngkong te sñiaw grateful ïa u Blai, wa lym em o, te mut ym poi hi kat shei ni sang. Em ki por ki wa sñiaw, mut da sñiaw down ha, sñiaw, like, mem interest khreh kot, kam tu mo. Tang mut i nguh ïa u Blai wan open wan hi biang u te interest ïa u khreh kot o. Te mut kam te i nguh ïa u Blai em kam tu, em por ym chait haroh o, tang mut u Blai da em hi u kata ka plan, te mut through it all, mut kam te chait mut ïa hi o lai thoh exam, despite em hi personal problem kajak kajak, health problem kajak kajak, tang ïa hi o lai thoh exam, ite waroh i credit ki sha u Blai, te chwa thoh exam le da duwai hi, te mut mo lym ong i, I can do all things through Christ who strengthens me, te mut nga le sñiaw ïa u Blai hi wat, u kwah ha mut the biggest, the glory, all the glory to God. Ka yi ban ka thong ïa. Sure, ki bei ki pa, ong beit ki mut mo, da ïoh ki kam tu rukom mano, te mut, em pressure re ki mo, ki ong ki mut, just give your best, kat ba em le, te give your best, te work hard, te God will do the rest mo, kam ju ong ki, te nga le kam te, tang na skur, te rap em hi, mut mo ki nonghikai ban mut ïa ba ïoh ki ha skur, ba ki nonghikai ynda ong nonghikai ong ki pher i ïoh ki, te mut ïoh ki to mut em potential o, te mut rap push ki nga, te push ong beit ki sek, pyneh, kam te, kam te, pressure na skur, te, to be honest, rap ïoh pressure hi, nto kam na ïung, tang wa mut kmen wen o, wa pressure ki nga kam te, to wa lym to wa ni, to wa pressure ki kam tu, ym poi hi o chei ni le, ym ïoh motivation hi o khreh kot le, te mut i nguh ha ki nonghikai le, wa kam te mo, pressure ki in a good sense, kam te. Te, kum pynkhreh kot, te, nga em ong di ong u khreh kot dei miet, khiah miet, te mut um ye hi o ye, te mut khreh ba mostly dei sngi beit khreh kot o. Shi kam tu khai thiah, te dep ye tu khreh kot, te mut man kam breaks kam wa dih cha bam ja kam tu. Te khreh beit kam tu dei sngi, te hei miet le chi ki mut mem ong di ong thiah miet wa re. Te i step le mut kam te mo ong beit mostly te khreh kot hei sngi beit. To i miet wei step wei sñiawthuh hi dei kjam i por. Te mut hei sngi beit everything i wa leh leh. Te mut kam te khreh kot te khreh hi kat wa ye, kat wa ong ki nonghikai, mo ki nonghikai le da try ki notes, kat wa ye ki da try ki batai. Te khreh hi ne te wa batai ki nonghikai, te kam te da try hi u mut thoh information ne tu ne tai le na online sources kam tu. Te ha ka sngi pynkhreh, te kam te man da thoh exam le, te mut mem ong di ong thiah miet, thiah sngi, mut kam thiah ong beit exam, te em hi ta exam, te rap khai smat hi, tang mut kam te, mut kam te. Te nyngkong, sha por sdang ne ka sngi, naduh sdang hi ki nonghikai em beit kitei i expectations kam ong. Te nga leh kwah hi o, mut naduh dang chwa leh te kwah hi o, tang wa dang chwa te mut sñiaw dang rap eh, sñiaw impossible ite hi. Tang kat dang heh, dang heh, te ki nonghikai leh dang encourage beit ki kamtu. Te wei ini la ar snem kamtu da ïoh ki na skuri, te mut sñiaw inspired o nga leh. Te kam te mo de, te kamtu man da thoh exam leh, da duwai hi ïa U Blai, te da duwai hi ïa U Blai, te da leh hi i best katba ïoh leh. Te kam te, mem poi, mem mut doro chi 12 position, nga ong poi chi ki teen, 16, 17, 18, mo 20 leh. Te chi tip ne, to 12 position, wei, te, wei mto, iwa ïoh, dei phone ki na skur, ong ki, pait mo, dei congratulations to your 12 position. Te sñiaw kmen ha sem mut ni de mut dor to wa kam te mo em hi ïoh dor chi 12 nga ong boi dang rap khian. Te i nguh ïa U Blai, te nyngkong nyngkong te mut wai mo, i nguh ïa U Blai mo, mem ïoh dor kat chi te sang poi. Te man da kam te, mut kam te, mut mto wa, mut tip hi o, mut han wi sngi poi ye hi man kam te, chi ki top 20, tang mut tip ba hi 12 position, te mut kmen ha, i nguh ha U Blai. Ïa nga, u da ïa u poi ha kane ka bynta, te ha nyngkong te man em sñiaw ngait ïa ki, to wa em nong u ïoh luti i, tang wa mar syn kam te wat hadien katto katne te da sñiaw ngait ïa ka te da kam te wat da sñiaw nguh ïa U Blai, ki wa ha ïung ha sem, khamtam leh ki nonghikai, wa da ïarap ki ïa nga, da im sien ki ïa nga, wa da ym jop eh ki nga, wa leh ki kat em ki artatien o ki, da ïarap ki ïa nga, da pynsñiawthuh ki ïa nga wat haduh wa to wa na kane ka wa ïarap ki ïa nga da ïei bha o u pynlait jingmut u sñiawthuh bha ïa kata ka kot o da ïei leh u thoh bha ïa ka exam ïa nga. Kong da ka pun o se, ïoh heh da wa. Phi pynkhreh ri. To hei nyngkong te kat wa to wa da pynkylla ki ïa ka rukom thoh exam da ngi i thoh cha u bnai January, February. Te hei nyngkong te kam te wat rap ïei ka tlang. Te wei kawei leh ïa kane ka exam. Da rap pynpher ïa ka na kiwei ki exam nong da pynkylla pattern ki khajiak. Te hei te wat te rap ngiah u sñiawthuh bha ne ngam ïalum bha kata ka kot sla u ïoh ïei bha u thoh ïa exam. Social science. Ïa phi khana hei wan rukom sñiaw chem sa jaiñ. Wa to ha ka social science bun jait kita ki facts, ki snem, ki pyrtuit bru kamno lai trei kam kane ka pyrthei, ha ka liang ka economics, ka history, wa ka civics. Te u pynkhreh o nai to lower sdang snem hi, te wa kam te wat, men em u man strict ra te routine yong nga, khreh o kat u biang por hi, thiah o i biang por hi, man em ngi pait miet ra haduh katte hi wat, te kamjooh hi khreh kot o te man tang wa rap pynlait jingmut o sñiawthuh o da wa ïalum bha, man ïoh tip sap o la ka lain jingkylli kat la ka lain leh ïoh ïei bha o sñiawthuh ki, thoh bha ki. Te, bun ki wa support, te wa, hei jing support ne te waroh hi ki, da ïarap lam, da ïarap lem ki wa nga. Te kam te wat waroh kyllum hi ïei ruh jied ruam tu. Hobbies kam tu u drawing da sketch black and white, wa i em thai thaw chna kyndeh, wa i absurd. Ka stream te u him bai o da ka science, tang ïa ka thong te em rai bha wat te. Ha skur te man da em school weeks man ha o him bynta ha ka essay, ka extempore speech, ka quiz, wa ka debate. Jong mi khmat ïa kam tu cha ki block wa ki district. De ju job. Shisien te job hi o ha block nong, tang ha district ha ïoh ha le ïoh i. Faction nong, ki khynnah katni man ha ka em kate ka jingbakla yong ki, ki man, man em u ngam ïalum bha ki man, man da leh bakla ki, da eit ki ki nong, sñiawthuh bha ki, ki ong kani ki jingbakla yong phi toh ki lad ki luti u ïei phi u pynbha ïa lade, u pynmiat ïa lade. Te sa kawei leh, nga kwah o ïa ki khynnah skul u sliang ki, u thrang ki ïa kata kane ka jingnang jingstad, to wa u lai skul katne man ko kam kata ka wat lai tang dep eh. Te nga kwah o ïa ki leh u sliang ki, kam u sliang o ïa kane ka jingnang jingstad khnang ba u ïa i u man bru, u man bru de wa miat de wa suk hangne pyrthei. Te ha kata te man em waram chynnia o ïa ki notes ki nonghikai to ki du kha ju kha jiak ïa ki u pynbiang. Te nga da him lang o bun la textbook hi. Te him o kha jiak liong ki em hi ki notes ba chna da nga leh. Te kam te wat da pynlai jingmut o bun ha ka textbook. Wa hi jingsngewthuh ïong nga hi. Ka internet pynemkam phi? O pynemkam o kha jiak kha jiak. O, nyngkong te jok pyndep khih shuh o ha ïung, ïarap u ba bei u pa. Da hadien ite te khreh kot hi o. Dep te khreh kot, dep te bam jamit, te khreh sa kha jiak, dep te lai thiah o. Kam te wat, jok pait miet ra o. Em wara hi u ni shini stu, pyndep khih o ha ïung, te purei kot, kam te. Kam tu, em thai thaw 3 kynta, em thai thaw 5 kynta. Man ka sngi te, mo, haduh hajan por exam te. Oho, man, ha ka chi taïew kam te se, em thai thaw 3 kynta, em thai thaw 5 kynta. Okay. Blai mo to. Lem em Blai ni ki kam baroh man ki, nga sngewnguh o ïa ka jingkyrkhu ka da e Blai ïa ka ïing ka sem ïong nga. Ha u snem 2021 la u khon ïong nga da ïoh u top tu. Te ha kane ka snem leh kane ka khon khadduh ïong nga da ïoh u ïa ka top five. Te katkam ka jingïohluti ïong nga, katkam ka performance ïong ka, ka rukom khreh kot ïong ka. Mut nga da ngeit skhem ba ïoh u ïa u leh bha. Tang wa kat te leh nang artatien ba u poi ko cha ka thong. Te ka jingpynkhreh ïong ka biang ïa ki. Jong ïa u klam jong ïa u ong ïa ka. Ka da tip ko ïa ki kamram ïong ka lyngba ka jingeh mynsiem ïong ïa ki bei ki pa, lyngba ka jingïaluti ki payu para ïong ka ki da lai shakhmat. Lyngba ka jingkyrshan ïong ki nonghikai ïong i waroh. Ki da iti met mynsiem. U ïarap ïa ka. Te em wan ka wan. I kam ka man bei kwah u e shu i te wan ki man bei wa kam i ki man bei. Mhoi pyndoh lad ïa ki khon. Kam i ki man bei em kam i u pait u sli ïa ki khon, ïa ki roi puthi ïong ki. Mynhoi u shaniah i duh ki nonghikai i leh em ïa kti ka wa em bor u ïarap ki. U pynshlur ïa ki, bad u buh ïa ki leh ha ka positive mood bad mynhoi pyndoh lad pyndoh luti ki, u shakri ïa ki ha kti ka jat, u pait u sli ïa ki man ka sngi. Ngi sngewnguh ïa U Blai na bynta kine ki jingkyrkhu naduh ka khon nyngkong, wa ar, wa lei, wa saw, wa kane wa san. Katkam ban khana ka bei ntu, kiti ki jingkyrkhu ba da shyrkhei shyrkhei te U Blai. Te ïa hi ne nga da dam ne kam ïong nga tu ïang ïa ka kam ka khon khian. Ha ka sngi ïuh sol ïong ka. La kat shu man le, la kat ho man u ïoh ka le mut da hun u em lang u ka. Ha da hi kmen le u kmen lang u ka, ha da hi kat man le mut u em ba u ka. Te da ïang ne, te u em lang u ka kam u da kyrshan ïa ka ha ki por u da dem. Te ïa ti ïoh ïoh ka da em u da ïoh, u khon shynrang khian u da ïoh. Kam kane ka bei ntu. Te em ïa ka jak ka jak kata ka jingïoh luti. Wa ka mong hei i jingpule ïong ka hapoh ki snem le man ko warap. Ko rap kit khia ko em ïa kata ka jing ka responsible na bynta ïong ka. Pure puthi ïong ka. Te em ka jingïoh luti mulu mala. Te hynrei u ong na haduh kane ka kyrdan ko san em ïoh luti, ïoh luti kat u psiah, kat u psiah kata ka top 20 te boi psiah i. Hynrei ka jingkyrkhu ïong Blai kam nong tynne. Hiar hap ko ka ïung sem ïong i. Te ei ïoh shi kata ka kusan kusan. Te ne liang ïong i kam ïung sem sngewnguh i. Le i ki nonghikai, ki staff ïong ka Sawlyngdoh Higher Secondary School Mowkaiaw, wa da doh ïap ki. Ha ka u pynpsiah ïa iti i u em ha ki sha kane ka khon ïong i u poi ka sha kane ka bynta. Ïa baroh ki nongtrei ïong Sawlyngdoh Higher Secondary School Mowkaiaw, dap ïa ka jingsngewnguh, u toh lyngba ïong ki don hi. Ïa kane ka khon ïoh ïa kane ka nam ka burom kamjooh le wanrah ïa burom ïa ka skul, ïa ka chnong ka thaw hi baroh kawei. Te ïoh luti lyngba ka jingkhreh shitom ïong ki nonghikai. Ha ki sngi ki wa wan le nang mih chok ki khynnah na kane ka skur, ki wa wanrah burom ïa ka skur, kamjooh le ïa ka chnong ka thaw, khamtam ïa ka ïung ka sem ïong ki, ïa ki shimet shimet. Te ïoh luti wa ki khynnah ju em ha kane ka juk u thrang ki ïa ka jingnang jingstad kam ong kane ka khon. Te kamjooh leh u em ki kata ka jingkitkhlieh lane kata ka responsibility neibynta ka lawei jong ki. Bunsien nga ju ong ïa ki khon, kynshew katne neibynta ka mynried mynkawei. Te khublei shibun. To, nyngkong eh nga ai khublei ïa U Blei Trai Kynrad ba lyngba ka jingïeit jingri jingsumar ka jong u ngi la long kumne mynta kumba ngi long. Ai khublei ruh ïa phi, lyngba jong phi phi lah ban pynphriang ïa kane ka khubor mo, la wan shane, khublei shibun eh. Te halor ka jingïohi jong nga, i Jenita i wan ha skul jong ngi ha klas 9. Namar ngi don te tang ki secondary bad higher, i wan klas 9. Te naduh klas 9 naduh ba i wan nyngkong hangtei hi, khamtam ha ka subject jong nga ha ka jingkheiñ, nga ïohi ba i dei i khynnah i ba smart bha, bad i don ka interest kaba kham pher na kiwei ki khynnah kein. Te bad kawei ngan ong ha khmat jong phi ba im ju pep ka homework, katba nga ai homework ma nga ha ka mathematics, i don lang hangne, phi lah ban kylli ne i. Im ju pep ban dam ban thok. I pyndep beit baroh khoit ki homework kiba nga ai. Haduh klas 9, haduh klas 10 ruh. Te ban ong da ka jingkyrmen, ba nga duh jingkyrmen ba in ïoh kham dona marks te kam don re, nga don ïa tang ba mynta ruh i duh tang shi mark, ïoh 99. Te nga i ba ha kiwei ki subject ruh kajuh, ki science kiwei subject ruh barabor i wan ban kylli beit na ki nonghikai hapoh staff room. Te i dei ba trei minot, i dei i khynnah i ba jai jai, ba don ka burom ka akor, ba bud ka discipline ka skul. Bad ngi la ïa khmih lynti ba in long kumne kein, ngi la ïa khmih lynti hi. Ruh baroh khoit ïa ki nonghikai kiba don hangto hapoh staff room i ju wan kylli beit. La i don kawei kaba kham pher na kiwei long ba i ju clear beit phi ka doubt. La don kano kano ka doubt ha kiwei ki subject ruh, ka lah ban long ha kano kano ka rukom, i ju wan beit ban clear ka doubt jong i. Te pynleh ha skul mo, kiwei kiwei activities, ki co-curricular activities, extempore speech, debate, kine kitai, mane kine ngi pynleh, man snem ngi pynleh, me i wan beit sha khmat. I ïoh beit sha khmat kein. Kat kiba i shim bynta, i ïoh beit ma kane, kiba bun bha ka prize i ïoh dei ma i hi. I leh ka debate, i ïoh extempore speech, i ïoh bynta, kat ba i leh, i ïoh beit ka prize. Te la kata ka dei. Don hi kiba ïaleh, i sir ba shim charge ki science, i don hi kiba ngi leh shabar. Bad don katto katne ngi ïoh hi shabar. Shabar win de hapoh Jowai ki. District level. District level. Sa state level. State level te I think ym pat leh mynta, kine mynta. Skul jong ngi. Okay, nga don ban ong kumne. Long ïa baroh khoit ym dei tang ka skul jong ngi mo, to the whole state of Meghalaya, okay. Peit, nga ïohi ba kane, khamtam kane ka result mynta. Kiba bun sien ki khynnah nongkyndong ki kwah ban leit sha sor. Kumba ngi i mynta ba kane ka result mynta ba dei ngi i ba ki khynnah nongkyndong ruh ki lah bha ban leh kein. Te nga ong kaba donkam ha khmat eh ka long khynnah to ïatrei shitom. Nangta don la ka jong ka thong na ka bynta ka jingim jong phi. Te sngap ïa ki nonghikai. Nangta la phi don kano kano ka jingeh ba phi don, ym dei ban sngewkmen ha la jong. Leit na ki nonghikai ha kano kano ka subject, sa leit ban clarify ka doubt jong phi. Nyngkong ïa u sa Blai, ba la em lang nga baroh shi snem noh haduh u poi kane ka thong. Te nyngkong shuwa ïoh result te em hi te, ba toh ba da mo hong kreh shitom shi snem te em beit sei te ba poi. Kat ïa u Blai se mut ïoh ïa u Blai. Te significantly speaking, this achievement of mine reflect ko ïa hard work ym toh ruh ïong nga, tang ïong baroh ki nonghikai, especially principal, kata ïong baroh ki kiwei ïarap nga baroh shi snem. Te kamte i khublei ïa i wi pa wi mo, i family ïa i nonghikai, i lok baroh kiba support beit nga, pat em beit u feel ko trai kiba em lang bad nga. Te dei te dang hi i nguh ïa u Blai. Kum kreh nga le ïong shi haduh shi snem le. Kamte mut rap man consistent ap ta le ïa dang kreh dang shi kynta shi sngi le biang se. Te in the last 3 months before the examination te kam te da focus, da concentrate bha se te all year te mo te ong beit rap enjoy ki like life yong last year class 10 te kam te se mo ba enjoy ba khreh kot lang se mut ïa pynlai para ke. Te ina hap minot se like every day at least tang 1 kynta like of pure concentration and understanding. Te pynah ïa mana thoh phi pynah pa questions pynah ïa pynah demi te ka concept ïa phi thoh kan te. Ïa ka thang te mo kat u ïa u ti u Blai se. Dang kata te em beit se wa kwah the boy. Ngi tip hadien kan snem wa dei kylla u Blai kwah nga dei wi nga dei wi no. Te dang kata chini u Blai se te. Nyngkong ruh te. The first message kwah ïa phi te mut if you do anything, give it your 100%. Da mut dur mynstep em test le mut give it your all te. Ham i lada em 10% le mut te le i beit ki khreh beit ka dang em bor phi te ne beit sa. The second te lo in all in the process of your becoming in whatever you want, then remember to be proud of yourself, love yourself, and keep your loved ones around yourself. Nga hobbies te I like running. Jo ngam te naduh 3 4 snem like mo ngi beit nong khreh kot beit te nga kam wa like my stress relief is like running. Kate nga interest bha ïa ka in computer and technology and all this machine learning and artificial intelligence kiwa like anything digitally. Kate I like to mainly sports te running and hiking and going up. Te ju chim bynta phi ki sport ha skur? Skur mem, cause kam like different distances no, ka padi. Te mem ri la compete ha skur, I run like mem run ïa compete, run for myself la, run ïa senior. Ki bor. Nyngkong te like concentrate and kat u ïa ki nonghikai se mut la ong ki kat u batai ki le mut try u sngewthuh, try u grasp that concept and all. Mut leh homework ki leh mut try, I try to do on my own with the explanation. Ta mut lem sngewthuh te I do use the internet for like extra explanation and for better understanding. Phi ka subject ka wa sñiaw eh bha phi ha kani ka u pynkhreh ha kani ka exam? Okay, subject sñiaw eh ruh social sa, because it's really vast and like ka syllabus jong ka mut vast sa ka se, like you need to mut lada sñiawthuh le, you sñiawthuh, but there are details that you have to, kumwa phi se mut like the dates, the history, the past, the it is. I khublei cha ïa U Blai, u da em bad shuh i. Ba da ngi ïa ai ka result kaba bha le. Ba da ïarap U Blai nga. Chwa u peit ai ka result le da duwai ma. Da ong bad da ïoh, mynta ïoh luti da kwah hi ïoh ite. Te da duwai ïa U Blai te mynta da peit le. Te da ïoh sakhiat ba da ïoh sakhiat u ïa kwah. Te i khublei cha ïa u. Te wa ar le i khublei ïa u principal yong i. U da encourage bad i. U leh i kat u em mynda down lada mutdur em mutdur feel down i le. U da encourage bad i, u da push bad i to ka full potential yong i ma. Te kamjooh ïa ki nonghikai kane ka skur. Kiba da hikai ïa nga naduh class Tiny Tots, ma nga naduh class Tiny Tots da hikai lai heini. Te i khublei ïa ki nonghikai naduh Tiny Tots haduh class 10 hi. Kiba da share ïa i knowledge yong ki ïa nga. Ba da ïarap ïa nga ha baroh ki liang ma baroh ki subjects le. Da ïarap ki, da ïa ki, da ïa ki full mut ki da ïa ki ïa ka kamno ong. Da ïa ki ïa ka baroh kat iba em ha ki da ïa lut ki i te da theh lut ki ïa i jingstad yong ki baroh. Te i khublei ïa ki nonghikai le. Kamjooh ïa ki bei ki pa yong nga kiba da support ïa nga, ba da emlang bad chirup wa nga. By my side, ki da emlang bad kiwa nga naduh dang khian nang. Te wat ïa ki lok haroh leh, ki leh manda feel down noh, ki encouragement na ki ym duh de oh. Te kita ki, te dang u snem da kwah hi oh u ong bad da kwah hi oh u poi chakhmat ong. Te da try hi oh u pynkhreh katba ïa waroh i bor yong nga, kat da try hi oh u pynkhreh katba ïa ïa u poi te da thong ko da kwah nang. Te da ong bad da expect hi aga u ïoh, tang wa ym nud u expect haduh katte katte mo, te ïa disappoint putit. Te tang wa katte leh manda kut te da poi da ïoh hi kata ka thong kwah. Te jingpynkhreh yong nga wan man iwa ong bad khreh hi aste kat iwa ïa wa lah da khreh bad ïa nong. Te kat wa em i por wa ïoh khreh hi oh, tang wa katte leh mem ong wa ïa iwa leh ai kam chiwi chiwi leh extracurriculars leh dang leh hi oh. Tang wa ka kot leh dang ïeh ka kat iwa ïa sa. Kam tu manda mudui hi por man skur te mut poi ïung oh te dih cha chwa nong. Te rest hi oh chibet chipor leh hi oh sñiaw kwah. Te nei te khreh kot na haduh por ban ja. Te dep ja leh em i por u khreh oh, te em ki por ki sngi ki em khreh oh, te katte leh chong ki sngi ki sngi. Te manda chwa exam, manda chwa exam leh ong bad da khreh kot hi chi sngi chi sngi hi kam te, tang wa dep ja dep dih cha kam te, te rest hi chibet chipor leh hap rest hi, em kam hi ka rest leh nong. I em kam doh wan to u man consistent na i se throughout the year. Lada ïa phi man consistent throughout the year, te ïa bad phi ïoh ïa kwah phi kat u em leh. Leh na ka kot nga ong bad ki extracurriculars leh sñiaw bang ha ki leh man em interest ha oh. Da dang dang khian oh, u pa yong nga da jooh ïa leh football nga sa. Te ha skur leh da jooh leh skur to ïa. Te ka bol ka wi ka man ka side hobby yong nga. Da ïarap ko ïa nga mut da e jingkmen ko ïa nga ma. Te leh na ka football leh nga sñiaw bang u thaiñ haroh. Te kata leh man ka kamwa pynrelax ïa ka brain yong nga manda dep khreh kot manda kat leh te da ïa leh ïa te haroh leh sa. Te ha skur leh bun ki extracurricular jooh participate ïa kam ki exhibition te bun ki jait jooh leh ïa ha skur leh sa. Te kam por leh bol yong ka skur ha Subroto. Te manda jop i sa ha Jowai. Te manda jop i na Jowai ha Jowai te lai ïoh hi oh lai represent ïa ka West Jaintia Hills leh ha ka state level ha Shillong. Football haduh class 8 da leh aga ha skur sa mut man naduh dang khian hi leh football oh. Tang wa yong skur haduh class 8 da leh oh. To wa da kwah oh concentrate ha ka studies mo. Tang katte leh mem ong wa dam aga fully. Manda ïoh por, manda kam tu weekends dang lai leh bol hi oh. Te kam ni dep exam hi leh dang kam ni manda chong ha yung da lai oh sa. Te mem ong wa dam hi wat aga tang wa manda class 8 mem de leh yong skur. To wa ong bad class 9 class 10 te da em kam hi mo ïa u focus ha ka studies ro ïa u ïa hi u leh bha leh. Tang wa katte leh mem i aga sa mut continue ba u leh ka kam ka side hobby. Ki subject te ka wa sñiaw chem jingeh te ka social mo. I wi leh to wa man vast ha ka nong bun ha ka. Te ong bad 20 chapters te mut wei so topic nong, economics, history, geography wa ka civics nong. Te man so topics ha ka wi ka subject. Te wow heh wow vast nong. Te man sija hi sa prepare wei por exam hi leh ïoh i ka kam wa one day gap mo. Te ïoh leh da khan khreh hi wat ka chisnem leh mo ïoh revise ïa te waroh i wa khreh phi man rap chem jingeh hi sa. Te social te rap chem jingeh hi aga. Te chuh te dang pyrkhat oh mut ïoh hi man da ka science hi. Tang wa dep nei te te ïoh pait an mo dang bun ki lad ki luti ki wa em. Te kat ka lad ka wa wai ïa nga u buh da u Blai ïa nga te da kata du chim sa. Daw pait ïa chakhmat kat wa em te kat te chuh him chuh da ka science. Daw lai phi li. Ïa ka 11 12 te mlai di ah heini tang kat te leh u kamo ba ka ni skur kam ka skur ka wa da e nga roi foundation ïa nga. Tang wa 11 12 te u lai na cha Chennai sa. First and foremost, I give all the glory to God that yet again our school has been able to perform well in the SSLC exam this year. And we know that all things work for the good of those who love Him. And I'm very sure that the school and our students, they all love God. And God has created this space for them to celebrate the success of their hard work. As we were waiting for the results to come today, we were all kind of nervous. Students, teachers, in fact, the principal as well. 'Cause this year has been a year where the question pattern has been changed a little from what it was in the past. However, we are very glad that in spite of that, the children have been able to adapt to the new system of, or the new pattern of questioning. And I hope that in the years to come, they'll be well versed and very much aware of the new system of evaluation, new pattern of question papers, which is slowly being brought in line with the Central Board of School Education. So this year we had a total of 113 students. In fact, after the students had finished their, I won't say selection, 'cause we don't select students, we send all our students to appear for their exams. I would like to say maybe their annual exam or their pre-board exam. Then when all the students entered their exam forms, we found out that the number was 113, 113 students. So some teachers had their reservations about the number 13. But however, we believe that when the children work hard, numbers don't matter. All our 113 students cleared their exams, and the happiness that I get is to know that our sports students who went and represented the state of Meghalaya in Delhi, they had missed a lot of classes this year, but none of them failed. They all passed. So I would like to give God all the glory, thank all the teachers, and in fact, I would like to speak in our local language, Pnar. I nguh ïa U Blai Trai Kynrad. U da em ryngkat u kane ka skur. U da em ryngkat u ki khynnah skur. Wei nga sngewthuh u kane ka skur man ka kam u man ko. Neibhah em hi ki nonghikai ki u kreh chitom. Ym to du u kreh chitom ki, ki u maya leh ïa kane ka skur. Te neibhah wa kreh chitom wei maya ïa kane ka skur, ïoh ïa ka result kumne na ki snem sha ki snem. Te kane ka khyllipmat result u snem man ko ka miet. Ïoh ïa ar ngut ki khynnah ki u poi ka top 20 position. Ha ka eighth position ka Weimaya Nongtdu Lakiang. Da ïoh ko ïa ka eighth position. Wei dap da sngewkmen wa da rah ko ïa ka burom. Ym to du ïa ka skur ne ïa ka ïung ka ïong ka, wei ïa ka chnong Jowai ka ïong i. Ka Weimaya da sngewpher ko khana ïa phi. Haduh chong class 8 ka toh ka football player. Ka da represent ko ïa ka North Liberty ka Subroto Cup ha ka state level. Te hadien u class 8 te ym em de leh bol ko. Tang wa u khana ïa phi ka sports leh ïarap ko u pynkhlan ïa ka jingïaid ïong ki khynnah. Te sngewkmen wa ka wi na ki football players ïong ka North Liberty team poi ka haduh ïoh ïa ka top 10 position, ha ka eighth position ïong ka board exam ïong u snem. Cho cho sngewkmen ha ka 18th position we have none other than Aaron Dhar. Aaron Dhar toh u khynnah skur leh kam ka Weimaya, ku da em ha kane ka skur naduh dang khian ki. Pyn-ar toh naduh dang khian. Wei ka wanrah chuh chuh ka jingkmen ïa nga toh Aaron Dhar toh u khon ïong ka wi nonghikai ïong kane ka skur, ka Madam Anu Dhar. Te U Blai skhiat da kyrkhu ïa ka family ïong ka Madam Anu, nonghikai ïong kane ka skur. Wei nga ngeit skhem wa u i burom wa ran ïa ka skur wei ka ïung ka ïong ym to du hini, wei chakhmat dang bun ki por ki wa da wanrah burom u ïa ka ïung ka sem wei ïa ka skur. Ïa u snem na ki 113 ngut ki khynnah, 79 ngut ki khynnah wan ki ka first division, which is very good. I always mention that a normal school is a school that have students performing at the top, the students performing in the middle, and should not miss out the ones who are below. But the joy that we get is that we pull everyone together. Kitu rap klan le ïatan lang ki ko tlot. Hynrei ïa ka skul ruh em duh ki result ruh miat, it's not a normal school. A normal school should have different colors of a garden. When we have a garden, we have different flowers. So the beauty of the garden is not having the same color of flowers, but having different colors. And I'm so glad that North Liberty this year, of course, we have more of the first division color. We have 79 out of 113. But however, we also have 32 second divisioners, and not to forget, we have two third divisioners. So this is a very good and very colorful result, which we can't ask. It was given to us by God the Father. And in English, we have 38 distinctions in English. In maths, we have 31 distinctions. In science, we have 35 distinctions. In social science, we have 10 distinctions. Health education and computers combined, we have 47 distinctions. Additional English and Khasi combined, we have 45 distinctions. What more to ask? If you take an average, every student gets a distinction. In fact, if we take the average, every student gets a little more than one distinction in this exam. Bringing more joy and happiness to us is our students also managed to get the highest marks in some of the subjects of their exams. In maths, Weimaya got the highest mark in the whole of Meghalaya. In science, Aaron Dhar got the highest in the whole of Meghalaya. And in health education, we have three students who got the highest mark in the state of Meghalaya. That is Rihanna Teresa Suna, Safina Sari, and Weimaya Nongtdu Lakiang. So, to cut a long story short, this was such a wonderful exam, wonderful result. We can't ask for more. Thank you, Lord, for your blessings upon us. Once again, I take this privilege to thank every teacher of the school, every staff, non-teaching staff of the school, every driver, every handyman, every janitor of the school. It is a collective work. The team has delivered, and I believe that this will motivate our juniors to perform well in the coming year. So I pray to God that God be with this school, guide us, and may at all times remember that God is always with us when we are close to Him. So my prayer is that may God be with this school, may God guide this school, and may humility be in the hearts of the teachers, the principal, and the governing body, remembering that we can do all things through Christ who strengthens us. So with these few words, I thank the media who are always there. Every year I get to meet you, and I pray to God that as long as I'm still the principal, I wish to meet you every year for the rest of my life. Thank you. Khublei shibun, shi hajar nguh, and Mithala to my friends in Garo Hills. Warm greetings to you all from Ïohksih Tongkiat. I have been blessed to be the headmaster in charge for the school in Ïohksih for the last 3 years after my mother fell ill and couldn't go and look after the school. And we were so happy that this year was the first batch of class 10 students from Ïohksih. In fact, I was blessed being able to look after the school in Ïohksih. In fact, I enjoyed the environment. I enjoyed the local people of that area. And when I first joined, I was just thinking, will I be able to do good to this school and to these villages which are nearby? But I thank God that God has been with us and all the teachers. The school had 11 students this year who appeared for the matric exam. And beautiful story is that Of the 11, nine of them were placed in the first division and two of them in the second division. So they had a 100% pass. And in fact, the topper of the school this year from David and Lois Rees Memorial Secondary School got 86% and distinctions in every subject. And I take this time to congratulate her for being the topper of David and Lois School. And I believe that God will bless her and her classmates in their future endeavors. So with these few words, I once again thank all the parents of David and Lois Rees Memorial Secondary School, all the teachers, all the villages which are surrounding the school from where our students come. I thank all the non-teaching staffs who have worked tirelessly to make this result possible. So once again, may God bless David and Lois School, and I hope that in the future they will also bring laurels and glory to their school, their area, our district, and the state as a whole. Thank you very much, and God bless you all.